Menta kasngi ki tourism society support kadarang ilaka kata na kadarang tourism promotion and development society kasnong pedeng tourism development society bat kadau ki tourism development society harengkat udoloi bat kinong yalam ke ilaka kilai kendu yang pa preston tensong sembut menteri kasarkar Meghalaya halor kajing e kabaki lamat na kajing jingut ko hawa ngot hagani kajing e kendu kilapan sngoi kajing le halor kani ka benta namarkum hagani ka portalang barkiang kasun beneng judon ka jingjungut kawa ngot henre de tang ha news nem mamenta ka longkum ni ka ba lawan ra ya shibun ka jingdo nong ya kinong tourism ki ba im kamay jakpo na gani kawa kadaw ka bala penlong ya kani ka jingjungut kawa kade ka balawan na ka jing tre surok shilong daw ki ha ki than charum la dingkot ka ba le asi don ka jing the khando ha ki wa ki bla poisha du daw ki kini ginong tri tourism kita penpau ba kim persya ya karoi kapar bachna surok bat ki penpau ba kita sngobha e ban yatre lang bat ka bor sarkar habadon kinu kijing e ban thaulat ban penbet bat halor kani kamat kila kerpat ya ka sarkar ban penbet no kloi namar ka ayom wan kai ki tourist kalapoi kitraj nong hagani ka than ki yo kam na kani kijingwan ka tourism da ka bayalam kai boating e ki tourist ka babu ing basa ki ba chong dukan ba don ru ki ba shim da ki loan na bang ban seng kam la jong hande menta ki la lap bat ki la hap ban ma jing e bat ka kamai ka ji ka jong ki ru ka lahyar arsut hadin ka jing kendu jong ki yo ba preston tensong ki la pen pau ka jing kemen namar ula shim khia mar dor ban thaulat ban pen be ka ni jing e ha ka ni ka jing e le kendu la sanran langru da iba Stephenson mukhim examen ka amlaram